ngin hipusan naka kitab jing start naka nong keba lai bat keba sao naka nong keba lai ngan kule kene kawe ke khat khat riu keba ong Henry ki kun klim ki nom pen mi so bat ki kun pongka kin shu chat ngait bat kene ka kitab jing start ladang ngi pule bah bat ngi duryap bat ngi pet ya karkom im ka jongi ngi dei ban singoping bat kala ka pamut rebus bun sin imat namarba da ka pule ya ka bible bun ki brio ki singau dukha mun sim markat ya ka ba ki le asha object lot Henry kam long kumta ladang ngibut ya ke jinikai ya ke kepala jia haki men barim mila ban yo jinikai bat jing sneng bat penbet ya la ka jong ka jing im di kane ke kitab jing stan ka hikai yani ba kini ki kun pongka kin suja lengai kun pongka kemut ki kun bakha bom tip ya ukpa ni ong ru ki kun rei kum kine ki jia ti ko amen ko para ngakon ngewer ba kum ki kimi ki pa bat kum ki samla ni dei ban weng ne ban kiar na ki dau ban wanra ya kum kane ka jinglong haka jing im jongki haka jinglong jong ki kun kum kini ki jat kun bangin ang wanra siya pertay hanay bangin wanra ya ki kun jong ki so ki babha nama ka ni kitab jing start ki ong kumne walada ki im slam enom don jing ken snap ya ki lada ki la temen kin kut klam burom lada ki yak dan rit kim don jing kermen ne jing singok tengen haka akher kasni naba ka jing kut jong kapateng boman kalong ka bai sirkhe padena kane ka da balai mi ki kun klim balai mi ki kun pongka de namar ka jing duna jong ka jing sensyar nakalian jong shinrang nakalian jong ki kenteiru tade ki samla ne de kiba la shong kurim ru kiba shong kurim ki hap ha ka ni ka klim bat kiba samla ki hap ka ni boya kun pongka mar kata ngiap long kita kiba ting ya ke jing sniu bat ke jing boman mar ha ka long ban ko jo kitab jing sa ni sem ba sim bo khoi sim jong play shong ha kata kamet kamen sim keba selas niu berkasimudur boman tenter